nang ta ka benta ka ba ar ka bingi kren ha ka ne ka review meeting ka long ka ba phipila tip ba utu vaksin na ka benta ki khat pras nem hadu sau pho sau snem un poi la shai ka sngi ha po ka jela ka jungi bat ngilaya syong ngilaya thir ngilaya perkhat bhan ka liang jong sarkar ngirai bangin sedang ya kane ka vaccination drive nadu ka khat sautrik Friday khat sautrik kane ka Friday ka bamenta ha ka bangin sedang ban ai ya kane ka vaccination drive but kiban yo ya kini ki vaccination drive kini ki vaccination kalong ya kitu ki bala register namar ya kani kalong katkum ka guidelines naga government of India kila ban register kitu portal kiba ka ministry jong ka health kila create kila penbej te hadu mentang ngimtip katno hajar ngut ki register ten rei ya kani ngila penbej ba hakini ke kendiat sngi nakaliang jong ka health department anaklala ban play ya ketuk portal ngin satip katno hajar ngut lane katno spangut ki bala register ya ka ban yo ya ka ni ka vaccination ha ka ni ka face ka ba ar